ku play. You try kan rat. Ngin ai mo ai dem you. Bala ai ngi kene kasngi. Kani ke janmet. Kaba syong sngai. Kaba itnat. Kaba jai jai. Kaba pi bro. Hilay mi nalak jong ki yim. Ban wan ban bin sngai. Ban wan ban an sim yani. Ha kane ke janmet. Nga ai ku play. Ya ke snong. Nong men song. Kabala ay ni. Ya ka permission. Bangin pelong ya kani ka meeting mentakas ni. Ngai ku play dia. Ya ka police, traffic police, joka normal song baka rinja traffic police bagila ay ni. Ya kani ka permission ya ka NOC. Bangin pelong ya kani ka meeting mentakas janmit. Ngai ku play dia. Ya kini ki samla joka snong. Kibala penya ya kani ka meeting. Kibala don in kampet ni mentakas janmit. Kibala pelong ya kani ka janmit ka belong successful. Ngai ku play dia. Ya pi paro kinong soknong. Jong ka nong men song. Babila wan kanang shine. Ki ramba, ki kentai, ki long me, ki kpa. Bat ki kna, ki kalong rukum jo. Ngai ku play. Dai ta ki kani ka shlong nong men song. Hene ki paro ki ba e jo pra. Ki bala wan na ki tikitan. Jong ka dengyong. Jong ka etchenwat. Jong ka marki. Jong ka laikra. Jong ka damsenyong. Bandon dekat bangi. Hagani ke janmit. Ningkonge. Ngakwa berpen itu ila dia. Naman kani. Kani kesin. Kaban ningkonge. Kabang wan ila di syakmat. Bangan wan man yakun ni kani ke election MDC. Bun na pi ngatip. Bapila yakwa. Ban itu itay kirjong jong pi. Ban yali naman ta kani ke MDC election. Na ke party jong a voice of the people party. Mga ngakerdeng igong date imajaw. Ibasa hamal kinong shiliang. Iba jong ide iba pindo lanong. Kung mapiyi ito naman ba ila julong. I MDC jong pi. Hakin real sin. And real dumb. Nang tapde. Nga. Hagajing yajan ti jong kung kakana. Ngala puli, ya ka law, ngala det ya ka BA LLB jonga, bat kum juru ngala pintibet, ya ka master degree jonga law. Ngarung hagani ka sign birthday, ngarung hagani, bandrung hagani ka jeli banyele election, kadai nakaway ka daw. Kapag ngarung nadu ka board pangayo ya ka MP election. Ngayon ki MLA rukum jo ki MLA election ba katno kini kinong yalam jong ka party kidon ban ai supat ba ngayon bagi len ni lagi ha kani ka party ngayon bagi tracy dom bagi long kita kinong yalam ki bakod deyang ni ka bang pet niya ba nga follow yaki nga pet nga budin haki newspaper haki social media haki YouTube, bagi way de, mga pejang ni ngayon baka ni ka party ka don ka nong rem. Day hak ni, banga kung kata ka nong yasay ay, ngong baka day ka ni ka party si siyang, ka party jong priyo, paro ka dyan priyo kasi jongi, ka party ka bang wan si siya na kata ka jing score mensim, banyarap yung payba. Mga rugong jo, habang ngayon kata, kung kanang yung side ay, ngalayo don limba perkipat ba, mahaman na kilyang, ngayon kajing jogi, ngayon kajing kerdo jogi, ngayon kajing janjar jogi, ngaladon ro hapo ko Women's Commission jong kabighalya, pagkikintay kimuwan, hangta ngayon katno kindon kajing hagaye kasem jogi, ngayon hamarukon kilyang, kumno kikhod jogi kilong, kumno kaye jogi kayay, kumno ka man kayin jugi kade hang ni baka kta ingay ka milsim jonga ban ngong mga harong nga haban wan shakmat nga ban wan bat kani ka party na mar ka party ka dot ka way ka nong rimba ka ta party kade ka nong rim jong party kade ban ben ko ya ka bounce up ka bala bounce up ya ka ri baka jaj bade jugi ka bala ben ko yingi baro ha ka jinge ha ka jing jar
haka jing yam haman lagi yin ki khot samla jungi ngayu i ki jong man la kasgi ka jing em jongki kam dan i haka jing em jongki pit pet tang i ka kam ka jam kalong ka ba bakin yo ki lapas ka no ka nuru babli kin ha pa letting ban yo ka kam henrei don bas ngam yaki ki ha pa chutre na ka no ka kam ro henrei ka jing pas yaki ka jing yo i jongki ya ka bapel ke degree juki kalong leno bon sin ngalap pagi kami pagi ong yang aba kong ngila babi bagi pulis school iki kon juki namat mentah ha bangila sewi ke high school ngila pelut iki nadu dangre hadu dahe hendai ke high school ngila pelut kata-kata hendai mentah ngim yo shu namat ngim don kam ngim don jam ngidon ha ka jings ki kon juki mentah kila boy haka apat jong drugs mano man pek balay kani ka sarkar kali kulan balay uni drugs paman lakas ni ki kena samla jungi ki syakem man lakas ni ki kena jungi ki leto kimi lalaki yin demi banilito hanang ban yo ban kid drugs balay ngimla ban pek ban check bah balay ngimla hagi tagi entry point ki ban room ban mi ipulit jungi balay kimla ban check ba ya kani ka ka babam kro nya ka chat ko jungi ngai sin ki sisapna jungi ngai sin ki kna naman mentam dei tagi kna ki bahe dei tagi samla hendai pek ba ha ki school ru mata ki kena school ru ila tak ngop ha kani ka drugs bapin pete ha bo district council ka don tang ka jing ngan ong pi ba the district council kala mi ban dia dai ni hendai habon sin ni ke dan pat ke jing le bakla ka babon pinyo i ha ke district council bagi thum jam na ka pen rum yi na den la da piton man ka pi tu to pinyo i ka kam piton ke jing dai pinyo i ka kam da ka pare ni o ka back door entry hendai ukena upastat ukena ubadai hok banyo ukena bolok eligible kim yo kan district council ngin boy mingin pet kata ngin pet kata ngin pet kata ba ai ka rukom ka ba bet kana ma kita wan lagi ngin pele di exam dala deble exam ngin ben pele ki interview haka badak pas ki interview ngin pet ki mang chuki lada kila long shisha ki babet kindai kita ki banyo ikakam day ba day ba chu itu kumne kumtai nama ka party BBP ka kwa ban warai ka transparency ka kwa ban warai ka accountability ka kwa ban don chu ka tu ka jingi tap tu tang nama phidi ki baye ki kuan ki ti gini ban kon ye kane kam tam hadis council nama bun ki samna jingi ki babet kila mi na ka state jingi ban le chaban ka state kila mi na ka nikashnong jingi malet pat siya kaway ka jaka balet wat kam naman ki kena ki babit ki bastad kim long shu ban syong hakni naman dapat ke exam kim yok kam kaba naman ba pihak don jingi day pihak don ke pisah na pinsiyo pinabeji ka district council kam tama ka jingi yo jing kot ka district council pinyo maka don ka financial leakage kamu pun kepisah kapag di man yo hong ka district council kapoy penban syano hakikti jong no dong ba ka district council ka nundong haba kumta lada ka district council jungi ka try ka ba lada kita kinong try magita na pa district council ian kipapinyan kipapiklanya ka district council dangin don kita ian nga taray ka district council kan la ban try kam ba haka jing tungkam kala untray kam khamba naman niyo ki kena ki bastad ki balong eligible ki badai hok ki ka kam nangta ya ka pisa bilay niyo ki tolgit ki ya ki trok ki tap ki tu mar jugi ki ra ki dieng ki si ka pisa pada tolgit ka point am cha dis council ngem tep bunsin ki shuyat namar balay haba menta ka po kapor ka batamay ngini ban bo di ki kor batamay ki technology ki
habang ilet hapon hang ilet sa puki airport PUE bayangi scan ini nakle hagjan scan ini baru ki ilot ni rayu hapopla tingiru la na hapon sa council la ngi warra kita ki kortama ngi warra ki computer warra ki scanner ho nya pelot ka pisa ngin pelot ika pisa ka pisa pa pangin yo biya siya ka district council kan long kata-kata ka baniara na ka district council baka nang kiyo shushu kanang scam shushu kanang laban trikam na bentajo piki ba ngayo la di ngalayo i kiti baro ngayo i kumno bagi brio mapli banle tampan sinayin ya banle chim loan na ka bank dan le chim loan na ka bank pinapan register yes yala di hapo ka sub registrar jo ka DC office ka barem ka pa pwede ki paula minta ka state baka district council kiti ban page ka ni haka di ka land act kiti ban ai baka district council kiti ban register yala di kadi ban sya ban ka tu ka pag register magi ya kata ka LTRC magi juang mo ka land title right certificate la ka ai ka district council ki bank baro hangni hamigalia kidai ban accept ya kata kidai ban recognize ya kata kabala ai na district council tikumta ka VPP ka don shisha ka jingkit clear lada ni ai PI ka jingkit shan ka VPP lada fi penjong iki priu ki benang ki batem ki badon ka jingkit clear na benta ju pi ki patba kat no ka district council kan kieu kat no ma pi patba pen kieu kat no ka jing ban riu ju ki kan nang kieu tapi di ban start pi di ban tip kum me kno ki jat riu ba pen bo ha ka district council ki badon ka ta ka jingkit clear ya ka jat ban riu kadi hang ni ka pangaru ila di ngala shem nga shem ba ka di ka VPP ka badon ka nongrem ban bit kod ya ka bumps up ha ka sinchar ka kadar lada ka VPP ka wan ha ka bor ningkong ngin le shwaya kata ha district council ngin bit kod ya ka bumps up ngin wan rabi ang ka pisa po district council ko bangilado ngin ay pa chupay ba naman ta ka jat real jong bangin pen kibe ang sa sisian kadi hang ni ka nong rim ka pas scam ka mga i kini economic matchingi ki mga tip ki don ka lingkor ka kiaban kit ka jat ben real dia ka jat ben real jungi kadi hang ni bangaru nga len yala di ban wan chikpat ban wan ba ka VPP PUE ha kini ki news ki baladem kumno ki real ki bashim kabu ki mot ban pen prai ka yeng jonga ki mot ban ong ba ipa junga im don ngat ban nga Henry ko pa what junga ipa junga I don bat nga kiti hakjat shwa bangan rung ka PPP nga let ban ya consult ban i na mga di ka bring adon ka yen ka semla jong adon ilong adon ki kun nga let pa de ban let ban kren ban i nga let ong i kumpa ha kani ka kelebang nga one chapi na marbanga nga don ka ka jing temu ka bahe ba nga kwa ban le jala di ba ka VPP na mga yu kani ka seng ka bala ban ya rap yu pat ba ka seng ka badon ka nongrim ban bikod ya ka bounce up ka seng ka bakwa ban bin bernai meng namanta ka jat ban riu ka khasi jungi habang alit kreni ngilaya kren da ka basok ipayong yang god pilahe lasan pidon ka ye ka sem le jong pilatip pilat nang pilastad pilong ka tak kentay ka belong independent ka bala ban tip ya ka jing im jolo jong kum no pitip ya ka ay ka basnil ban ka babha kilet ngan ay pi ka jing ka kukon ngan ay pi ka tak blessings kilet day hangta ba ka yung ngala ya kren lem ba kayeng ka sem ngaya kren bagi men para jonga ngaya kren bat ki bahayeng basem bat ki das ngau tenat baki da ong yang kilet na marka de kani kaseng kade kani kabat sashi sin pat bengidon kata ka ho bagi baka ni kaseng kan wan pat ban ra ka jingkala umtang yang anda ya pik paro ya ka jat bende jungi kade kani kaseng kabala ban ban kenti yang sashi sin kade kani kaseng PPP kabangi ngida it happen sim pet ha ka MP election ngim la modon bagi pat ba
job Don Burom ya Dr. Ricky Singkan ya MP jungi kata kadai hang ni ru kapat bangan OYP one ai lang ketiga dia ketiga mon pi one kershan da berat ba what jungi kita top jungi we ban penjot pen prai ban penjot ka VPP hadai one kumbai loki leaders jungi ki bas scam piru hapo ka mensiem jong PPD ban scam what ju shapen bin namat mentagi bun ki suri ki bayat ki bayeng ki banwan pen be je pi ha kini kisgi ki bandai ke election ngapan ma bro ni ki palok chonga ni hano man song bat ki wei de ki jaka ma binga na mar bangam la ban ya ying ngam da la than ban rung he ki ying jong pi na ma ka po chonga kala kim balat ngadang yo ye ki tiket tang ha kini chi benai tam te kalong ka ba e yanga bangan wan rung he ying jong pi henry tu shania be shania ye ki nong yalam shania ika party jungi nama ka party jungi ka party ka badakut ka party ka badep yo blay ka party ka badak tieng ya ka pop ka dai tang ka ni ka party ngaban map na pi baro ladang ngamla ban rung ha ki yeng ju pi iwe pa iwe shania be what's no ye ngin sai kan do pat ha ki kisgi ki banwan ngin sa don shu ki jing do ha ka ni ka snong ju piru ngan sa yad ka bangala e ka lakabor ngapan map ni kiwe ru ki chaka kumju dei hang ni ko pat ba mga kwa ban ong sakaway na man ta jong pi ba pi shim ya kanika party jong pi ngai la din ado mga runghang po ka VPP nga wan na kamansim ka basngod mga yarap kat mga lae la ka bore ka VPP piru kumju nga kwa ba pin shim ya kanika party jong pi wan shakmat Shim mi kata kalingkor halade Sngobe makaniga party kati jong pi kupad ba What you up Yang ngane Yano nangi Banginong one siya ka meeting jongi Shim mi kani Ka notice Ne bangin pa ya pi Ray em Lada pi tem pakadon ka meeting jongi hangno One bed Ya pi paro na makaniga party Laseng kanang naman ta jong pi Shim mi kani kalingkor Let chiki yin kisem jong pi let chiki yeng chiki parlok ki para marjan jong pi walang amra bandrung let papi let pensawa ya ka kerteng jong pra let ra mapi ya ka takana khot ya kiru kumjo bagian one bet ha ka apu mai tarek bantau nai bapin ya shon ya ka sharp jong ka do jong pra te ku play si bon ku pat ba ngai ku play pi baro sa shisin ya ka ni kisngi babila ai la dia nga mangan keren hang ni nang ta ba pilai ladru ye ba arjen ba indon kat bat pi ngai ku blai isa meneng a khamyo ban ai ku blai I la let no ngai ku blai ru ba arjen ba long tai ramba mo ba shlur I ba tip ya ka hok ka pop I ba ti yeng bet ya ka hok im ju ting im ju salia ban kren ka badai shisha im ju kren lamler im ju kren ka ba itok handai kren bet nado kamensim ikai ngi ki kasi ikai ngi ki jat benriu kumno bangin tip bangin ya je kalenti ka babha ngi donru kum jo MP jungi ru idei we ni rangba iba chi shai pi ki kam ki jam jungi I wan je kadi ki jili namari layu ka no ki pat ba jungi ki don ha ka jing la dangim wan ha ka ni ka por ha ka ni ki MDC election bangin wan ni rap ya ka voice of the people party ngam tip chung kapat ba sharing and boy pat one naman idon kinong yalam jo ka party ki bala ai ki met bat mensim na menta jong pi tengai ku play biang sa chisin u play un ai ku do pi we baru ko ha ka yeng jong pi one un chongs bin ya chong su baru bat ngoba ya let suk chala ka yeng Daka jing don burom te nga kwa lang manu banwan ha cham ni chakmat bapin ai bapin perta ya ka kerteng jung pra laisin manu ba kwa banwan so bahawan lang ya ai kitila kan ni ini ra biang ketiga mon chogi wan biang generation yang sisian Nginira kakti ka monjongi da ka bangi kirsyan ban yo ka cingcap
Yei kong dai ti majau. Haubra! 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 Sajisen. Haubra! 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 Play sibon, play si ajar ngo, play kurgui bi wei. Play sibon yung pai pa baru khoi balaiwan bandidan uta kan dia ka klimat ban ngi kepa bi wei ki play